This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kahnyo Tribe Integrated Territorial Organization Shillong City hadian ka jingyo jingtip na ka jingdan gi barjala gi bawantre hakwata o Accountant General ka badan halum pengat Shillong klem ki kot kisla gi babyang haka khandru trek jelio araja arpusan ka saing kalali wat jing pensyai no Principal Accountant General ka tega office halor ka ni ka man Kumban Shukudau haka khat South Rio Jelio araja arpusan kahitu umsning circle kalayo ban bat khat arngut ki barjala ki baklamdan ki kot kisla ki babyang halat umsaw kat bagi dang temu ban wan rung sepo ka jala lingba artli ki kali simen banda ka jing toket ka seng kala pentep bagi ni ki barjala ki le thu bagi wan na Karimganj bat kin let tripat Shaka Quarter jong Accountant General kabadon halum pengat Shillong Kahitu lingba usamla balajit Jerwau General Secretary ulaang bana kajing bomdan u Principal Accountant General kaseng kala yo pat banyakran ba Senior Audit Officer ubala penpau bakim dan jing tip halor kijing dan ki barjala ki bawan tray klam ki kot kisla ki babyang namar bayak inong tray la I contract Shaka Central PWD Habakran sikilat patay kubor samla balajit ulaang bakim sngoya hab jingmut ya kajingle ka sarkar banyalam nong tray klam ki kot kisla ki babyang Ulabo jing keliru bakumno ka office sarkar kan penkenya ki kendon balabu bat kumno ki company banabar kin buram ladaki yo I yakani te hadian baka ngi I yakani ka news bat ka jingtip naki khana naki para member jungi kibere na po umsning ma haka ba haka kat south trek por khandai steng po bijing yo ban bat ikini ki non tribal workers ki ba migrant workers ma ki non tribal ki ba wan bamut wan tray shini po Shillong klam bara khambiang ki kot kislai te hadian ba ngila keli ki member jungi gila keli gila toket bhai ki te ki ong ba ki wan ban tray ha hakani ka quarters jong u Accountant General audit ma te kabadan hani hapo Mutinagar te ha kumtahi haka jing yo khubor ngi kumtahi te ngi kum ka Shillong City marmar hi ngi wan mentas ngi wan bani kendu ya u Attorney General jangka audit ma u Accountant General jangka audit henring kham yo ban kendu no iba Matthew iba long ru I senior audit officer ma te ngila wan kendu I te katkum ka jing batai jing I ru I ong ba ngi ngimtip ba kidan kum kita kijat nong tray ma lamar ba ngi kum ka office ngila ai kani ka contract saki CPWD te na ka CPWD nang to kila pha syapo ka kila ai contract tikini ki contractors kilong kit kle ikini ki kam brokhai pamara kita kinong belai te hangta hing labu jingkili hi ba kum kane te kam yahab hi mo kam yahab ba kini kinong bela kinong ki bawan ki ba bamdei try muluk nang ni ki wan chene ban wan tray wan kha kham biang kot kisla te kabu jing ingi ba rokhai bat ngindai I mo ngan chu shembiang kita ki ikini ki bala adab ja kini ki sngi bala adab kini shibanai kini I ba kidan ki kes ki ba khla ma ki mampat jujah ni pori khasi jungi ru dapat pat mano bale ki dei kita ki bre ki bawan nabar ki bomdei khasi ru ki bomdei ayu ru ma te bomdei try muluk ru te hakata ka nongrim hi ngi wan bhan hang ni ba kumno ka katkum ka office ma ka office sarkar hi ka penkria ka penken ki an ki kanun bakalabu bat kita ka MRSSA kum ka MRSSA nang tapat ka Meghalaya Labor Act kalong kam trekam lamar bale lada ka office sarkar hi ka break ka pendukut hi ki norms ki rules and regulation jong lajong te how do we expect ma kini ki private company si eru bakin follow ya kata ka rules and regulation ya ka norms ma balabu daka sarkar katkum ka jing yakran mentan ma yathu I ba Matthew ba hawat lamar ba lada ki tray hantu po quarter teng kimtip ya ka jaka kimtip ti kisyong bai mangi tray hakata ka office ne bat kata ka office ne bat utau ayu ndre kamdan re kata ban ong wanra bai direct ma Attorney General uni Accountant General umdei ra bu wanra mo ndre udei bai ki kini ki contractors ki subcontractors bawan yalam kini ki government office contractor te udei na po Assam te kidei ka company hi na po Assam hi tang bangala ngakam yo bat bha ka kerteng jong tu ka company ka kham jorong
ki dorbar snong ki rong ba snong i ngi karpat e phi ba lada ki dan ginu ki bre ki bawan sa thamai ne ki bawan trei ki bawan belah apo snong atha jong phi dei ban nyarap lam ban pej ki biang na em ki khot ki sla kata ka police verification ni ki biang na em lamar bon sen ka ka baja ba ki ne ki bre ki la dap le kam sni snong na jong ki wan ri tengan chne abat ki trei ki yo ru ka kam ban belah lamar belai kamdan bha kata ka verification kamdan kata ban penbiang kita ki labor license ne ki trading license ni kambiang ne kamdan ka police verification lada dan ru kamdan ka jingbut dia ma te ngi karpat ki dorbar snong ki nong kit kam snong ki sang samlai bar khat ma ye baro ngi karpat phi bang ni trailang ban ngin rat khong ki ne bar khat ki jing badan hapo kabri nyu trap chingi Habatien pej bahagi ki sharp ka sharp plus F Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.